khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Tharai ba kam pat dei ka aïom, ka aïom jong ka election, te kumta ruh duna ki ban wan shakhmat lane ban sngap ïa kaei kaba kitei ki samla ki don ban kren. Ngim shym la wan ban sam scheme, ngim shym la wan ban sam work order, hynrei ngi wan ban sam ïa ka khubor na ka bynta jong ka jingjot kaba la wan hap ha ka jaitbynriew jong ngi. Mar Sir Chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, uba long President jong ka Mawphlang Mawsynram Zone, ki nongkitkam jong ka CEC ba don kat hangne bad nga, ki nongkitkam jong ka seng samla hangne napoh Mawngap Kharshiing, kiba la don lang hadien jong nga, bad ïa phi iwei pa iwei, kat kiba ïohsngew lyngba kane ka kor jingpynsawa. Long kmie, long kpa, bad ko ki paidbah jong kane ka Mawngap Mawphlang area. Ka sorkar MDA ha u snem ba la dep ka la launch ïa kata ka DREAM. Ka HYC mynta u snem ka la launch ïa ka DEEDS. DREAMS kaba mut phohsniew, DEEDS kaba mut ki kam lane ki jingleh. Para ri, ha ka jingshisha kam dei ka HYC ba kan wan na kane ka shnong ka jong phi. Kam dei ka HYC ba kan leit ha man la ki kyndong kynshnot. Ka sorkar ba kan wan hangne. Hynrei ngi hap ban wan ma ngi namar ba kane kata ka DREAM, ka DREAM lane kata ka jingphohsniew kam shym la phohsniew ban pynbha ïa ka jaitbynriew, hynrei ka la phohsniew pynban ban pynrben ïa ka pla tyngka jong kito kiba shong hapoh Legislative Assembly. Balei nga kren kumta para ri? Samla shakhmat la dep ai jingkren. 2023, 2 lak. 2024, naduh ba la launch ïa kata ka DREAM Mission, kiew syndet syndet 1 lak. Kaba mut ha u 2024 ngi don 3 lak ki nongdih drugs. Hato kam dei ba jong kiba na Shillong? Ngan ïathuh ïa phi, ki nongshong shnong jong ka Mawphlang Mawngap area ki la pynlong lang ïa une u nombar 3 lak. Une u nombar 3 lak la pynlong lang da ki khun samla jong kane ka dong ka area. Nga sngewsih ba ngan hap ban kren ïa ka jingshisha. Ka sorkar 5 klur tam ka pynlut, to tip ba ha kawei ka sngi hana ba ki ong ba ngin rakhe ïa kata ka sngi pyrshah drok, phi tip ki pynlut katno? Para ri ba ïeit, tang ha ka single day program ki pynlut haduh 20 lak. 20 lak ka sorkar MDA ba la lam khmat da u Conrad lane ka NPP ba la sdang, ba la sdien rynjah. Ïoh, tang ban bret, tang ban rben ka pla pocket jong kita kiba shong hapoh Secretariat lane Legislative Assembly. Para ri ba ïeit, ngam kren nang nang, hynrei nga kren katkum ka hok bad jingtip. Phi tip, naduh u snem ba la dep haduh une u snem ba mynta, katno tyngka ka government ka la pynlut? Ngan ïathuh ïa phi. 5 klur tam ka sorkar MDA ka la pynlut hana ban ïakhun pyrshah drugs. 5 klur tam, to tip, ka dei ka pisa ka jong phi ka jong nga. Ka dei kaba la wan bad ka revenue kaba ma phi bad ma nga ngi ju siew. Long kmie long kpa u lai lad, wat nym ong ba u. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun. U la ai khublei kitbok kitrwiang ïa ka Amlarem Sub Divisional